Ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Nagimat-gimat mentaka janmian ngini khmi shwa yakimat khobor naga jela. Hadin baki layo jing ujor nagi babun balang. Bagi don gibriu gi bajumlen ban di drop peleng ha golflings Shillong. Ha ka step sauterik unailor arjar arpusau ki dekot jangga hinyu trap youth council. Kila lek syagani ke jakabat kila lap ya gibriu ki bedang ya dung daki ternia injek. Haga jokopor kilalap ya u sipai BSF ubalatia lengketar hamadan haga sem syongkai ya ubagila suba ba nalor bau buat kiat ularu bandai ubala buat drop. Kam hadin ki pulit ke pasture beast house kila 1 poi haga ni jaka bat layalam ya ki sipai BSF ban le ya ke medical check up. U Principal Secretary Jongatnat Forest and Environment, U Sampath Kumar, rengkat lang bat ki officer na ka office Meghalaya State Pollution Control Board. Haga laiterik unailor arajar arpusau kila her jurip ya ka wei ka karkhana ka badon hak Shnong Bernihat, Riboy District, namar ka jingbem ko ngo jonggi bor penya ya ki jingbetha bala penmi da ka Pollution Control Board. Hau kurwo bala pha syagila pathai kubor haga jingjurip la shem baga industrial unit kamdan satya yau meter balabu kerpang na kabenta ka pollution control device kumta lakhang no yakani ka karkhana ka FMA outreach hadin bakala dep ban ai ka jinghikai ka bashi posngi kala ai jinggershan yagi nong ri jingri da ka bay pisa laipo hajar tengka ban shna yagi semcr bat kala IT ru ya ki sembai siar syaki lai pongut ki nongri jingri hagasnong madan saisiet East Khasi Hills District. Kenang ban yarap ya ki pajba bakin nang penklang ya ka kam jongki ka FMA outreach kala khot ya ka prime ban ajing batai ya ki khot jong ka self help group ka badan hagasnong madan saisi. Daga jing sngokia ya ka jingduna ban poi ka roy ka par hapo upur usam jongasnong nongtmai pelun. U CEM jongka KHADC uba peniat sing CEM haga laiterik unailor arajar arpsau ulayalam ya ka senjuk kinong sensyar snong nongtmai pelun. Ban ya kendo ya sembut menteri rangba akajalau ba Preston Tensong. Ya kene ka kenhon jongka senjuk kinong sensyar snong nongtmai pelun layalam do presiden uba banteli nari ban pensngau sya uba Preston ha ka bayadei bat ki kampen roy ha snong gatau ha nongtmai pelun. Mentang ini kami ipat yaki kubor na kelengkari. Ka sorkar pedeng kala menjur yaka centralized pension payment system kaban yarap ya palat new pupra langut kipat ba kiban yo yaka employee pension scheme kabadai sibenta na ka employees provident fund organization. Kinong yo pension kila banjit ya gino gi bank bat nagano ke Jakaru habaro kawai gari India nado ka shiterik ukalalengkot arajar arpusan. Kasorkar kala sim ya gani karai kenang bagi nong yo pension kinom jenjar syu nang ni syakman bad kila ban sim naga jaka ke bagi sengujan ka BJP ha Assam kala bu thong ban penrung dekot hadu nreu pau lak ngut ki brio bad ban kham penle jingmut ban penrung dekot ya ki samla ki ban nadu khat pra hadu arpsan snem ka BJP hapo ka jingelam jong Himanta Biswa Sharma kala ong baya ka jinglong dekot hapo ka seng BJP kin pentmai manla ka nriu snap ka sorkar pedeng bat ka sorkar jong ka jela Tripura kin yasoi soskular lani ka memorandum of settlement bat ki artli ki seng leno na Tripura kata ka National Liberation Front of Tripura bat ka All Tripura Tiger Force. On yasoi ya kane ka memorandum hakmat menteri ketenat kampo yeng u Amit Shah. Kane ka jing yasoi soskular kadai hadin ka jingwan pendam wai jongki prapu prangut ki dekot jongka NLFT harengkat ki suloi bat ki kuli. Kini gile no ki bala pendam wai ki yo ya ka jing yarap kat kum ka surrender come rehabilitation scheme 2018. Ka sorkar Tripura kala yarap ya gile no bala pendam wai da ka ba ai scheme shna yeng da ka ba ai kam sorkar bat ki wei pat ki jingerap. Ki pulit ka Manipur ki lapan jingerap na Director General jongka National Security Guard lane ke NSG bakin yarap halor ke jingsha hiartma dagi drone bat ki wei pat ki tiartma baklan bor ha ki leno kuki.
Ki pulit ke Manipur, ki lapan pau ke jing sengau lengok, kumno ki lekno ha Manipur, ki lakban hiertma ki drone, bat ki lakerpat, yaka kenhon jonga NSG, bahkan one page, bat ban tokit niya. Kumba lai spatali ki kali ki batmai ki badan ha showroom, ha Vijayawada ha Andhra Pradesh, ki la syak tap telep ha ka Kadau ke daina ke jingjur selap palat, bat kalami ke jing shlei ke bajur hagani ke jaka. Kidan bon teli ki showroom ha Andhra Pradesh, bat ki kali ki ba penyeng harut surok ki bala syak tap telep ha ke jing shlei hagani ke jaka. Ini pai pat mentasya ki benta jong kimat kubor na keleng ke pertai. UCM ke Thailand, Mahava Jiralongkorn ulatung ya ke kenhun Menteri Sorkar ke Batmai hapok ke Jingyalam jong ke Menteri Rang Bakdo ke Petong Tan Shinawat. UCM ulatung lai pesan ngut ke Menteri Sorkar kentup ya henry ngut ke sembut Menteri Rang Bakdo kumbala jet dak ke Shinawat. Kani ke kenhun Menteri ke Batmai kan bam smai ha ke singitok dieng jong ke Tayo. Kiladon arspa san punyo teli ki jingja accident ha Vietnam hagini ki sausngi bakadon ke jingraki ya ke syuti National Day kabala sedang naduk ka life huway tarik unailar haduk ka lai tarik unailur hagini ki jingja kiladon shispa arpu saungut ki bayam bat shispa khendai pulai ngut ki bamensau ki pulit peniat kali jong ke Vietnam kila dan kuna haduk nreupo hajar laispa nyofuai teli ki kali ha ka sausngi ka United States of America kala penrem jur halor karai jong ka yeng bishar ha Venezuela ban pakem yo kurtang presiden jong ka liang persya Edmundo Gonzalez Urrutia bala keno ba kala don ka jing le to le tok ha ka election president ka bala dem la keno bo dei ubaya selabat penshit ban penmi jong kelmar hagari bat ula ken benru yakibreo ki badon ha ka bor ka yeng bishar kala khot hajeria ula laisien rei simlalek kumta la pakem unong yalam bahakli do jong North Korea Kim Jong Un ula hukum badai ban penyap no ya lai pongut ki officer namar ba Kim Shim la trei hok ya ka kam jogi haga ba shi hajar ngut ki breu ki la yap na ka daw ke jing shlei bat ke jing tua khendo ki lai pongut ki officer ki la syak no ba ki don kti ha ka kam bamsap bat Kim Shim la trei hok ya ka kam bat ka jing penshitam yaki kedai kejingya. Menteri Rang Bakdo kari India Narendra Modi ulaya kenduk ya Sultan Haji Hassanam Bolkiah jong kari Brunei hayeng sa jong bat kilaya keren ru kumno ban penskam ya ka jingya trailang hapdeng kari India bat ka Brunei. Modi ulalek menta sasya Singapore na ka benta ka jingya lang bat kinong yalam jong kari Brunei. Riungut ke Menteri Sorkar jong ke Ukraine kila resign shwa bakan don ke jingbate kam thmai ya ke Menteri Sorkar. Kani ke jing resign jong ki kadai hadian bak Sorkar kala pen bena bakan bate kam thmai no bat kala ong bahaka kunhun Menteri Sorkar bathmai kumba marshiteng kindai ki durkmat thmai. Kasamoi terekam jong Presiden Vladimir Zelensky kala dai ban kut no hau jimang mentau snem rei namar katma udang yai beteng ban bat ya ka kam nong yalam. San puai ngut ki briu ki layap bat palat arspa ngut ki laman sao namar ka jingter namding ka Russia ka bala isir kai ha Poltava. Katanat ka badai pek kala pentip baki don kumba shipau teli gi yeng briu ki bala prapum nalor ki wei pat ki jingjulor. Presiden Volodymyr Zelensky ulapan pau ke jing skolem syaki bahayeng asem jong barok ki bala klat bat ulapan mapru namar ba shim lala ban aji dai. Kito kilong kimat kublai.